Nalor ki lai ngut ki kyrtong ba la ïoh la ki jong ki jong ki result mynta ka sngi, ha kaba uba bun tam bad uba jop syndon bad ïoh long MLA napoh ka Sohiong constituency dei u Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah na ka party United Democratic Party, ba la pynbna jop bad ïoh long syndon kum u MLA na Sohiong constituency. Hynrei haba phai pat sha lai ngut ki kyrtong na ka party HSPDP Bah Sandando Ryntathiang, BJP Bah Serap Eric Kharbuki, na ka TMC Bah Stoding Star Thabah, kine lai ngut haba phai sha ki vote jong ki, ki dang tam shibun sha u NOTA lane none of the above, lane ïano ïano ruh ym mon. Ha kaba une u NOTA lane ki briew ki bym mon satia ïano ïano ruh na pdeng ki kyrtong kiba la jied ki don haduh 272 ngut na ka 32,161 ngut ki nongthep vote ha Sohiong constituency.